Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Kane ka jingthap kaba jan Trai. Te pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka ministry, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh khoit. Bad ngin ïa bteng ïa kaei kaba ngi la dep ban ïa pynkut ha kata ka taïew. Te namar da la dep katu ka bynta ka la dei noh shaphang u Judah bad ka Tamar. Te ngin ym ïa ïaid re shaphang u Judah bad ka Tamar, ngin ïa ïaid beit tang shaphang jong u Joseph. Te ngan pule kumba ka long. Kumta la ïalam arsut ïa u Joseph sha ka ri Egypt. U nongkam u Pharaoh bad u nongsumar ba rangbah ka ïing jong u, u la thied ïa u na ki kynja Ishmael, bad ki la ïalam arsut shata ïa u. Te phi ïohi hangne kumno ba u Joseph na kawei ka jingtynjuh u ngat ha kawei pat ka jingtynjuh. La shah thep hato hapoh thliew, nangto la sei, la die nangto, bad la shah die biang pat. Te don ki briew kumto haba ki la shakri ïa U Blei, ka wan ka jingtynjuh, kawei ka jingtynjuh kam pat kut, la wan sa kawei ka jingtynjuh. Te hynrei ngin ym ñiew sting ïa ki jingtynjuh kiba U Blei u tynjuh ïa ngi. Namar nga la ju hikai barabor ba ka jingtynjuh ka dei beit ka lad ban kyntiew. Kumba long ki khynnah skul, haba ki leit skul hap don ki test, balei? Ban kyntiew kein, namar lada khlem don ki test te kumno kein yn kyntiew ïa ka jingim ka jong ngi. Te ngi i ïa u Joseph ruh ka la long kumta. Te hynrei ngi dei ban kynmaw ïa kane kawei, ba lada U Blei u tynjuh ïa ngi, ka mut ngi dei ban ïohi beit ba ka jingjop ka dei ban don. Ka mut haba don exam ngi dei ban pass. Te haba don exam te lada ngi fail, ka mut ka dei ïa ngi ba ngi khlem ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Te ngi i u Joseph u lait na kawei ka por sha kawei ka por u ïoh ïa ka jingjop. Bad la ïathuh, la ong, bad U Trai u la don ryngkat, u la don ryngkat bad u Joseph, bad u la long u briew uba manbha eh, bad u la shong ha ka ïing uta u kynja Egypt u kynrad jong u. La ïathuh ba u Joseph u long u briew uba manbha eh. U la shong ryngkat bad une u kynja Egypt. Une u kynja Egypt, phi sngewthuh, ki dei ki briew ki bym ithuh ïa U Blei jong ngi uba im. Hynrei tang namar ba don u Joseph ne em, ka long pat ka jingkyrkhu ïa ka ïing jong une u briew. Bad u kynrad jong u u la ïohi ba U Trai u don ryngkat bad u, bad U Trai u la pynmanbha kiei kiei baroh ha ka kti jong u ïa kiba u la leh. Ta ka daw ngi hap ban long ka jingkyrkhu haba ngi don ha kano kano ka jaka. Nga la ïohi teng ïa kata ka jingïohi paw kaba U Blei u la pynpaw ïa nga ha u snem 2013. Ha kata ka jaka kaba nga don ma nga ka mih kata ka um kaba heh bah, kata ka um kaba heh, kham heh ïa kane ka jingpiar ki kti ki jong nga. Bad nga don bad uwei u briew, nga la pyrkhat nga ong une u briew un sa long ka jingkyrkhu ïa nga. Hynrei ynda uta u briew u la khlad noh na kane ka pyrthei, nga la kylli na U Trai, are ka mut aïu sha kato? Hynrei U Blei u ong ïa nga, dei ma pha kaba long ka jingkyrkhu ïano re ïano kiba don hajan jong pha. Bad nga mar sngewsih noh ïa uta u briew namar ba nga tip ïa ki kam bymman ki jong u. U Blei ruh u shim noh hi ïa uta u briew, bad nga sa tip ba pleng dei ma nga kaba long ka jingkyrkhu. Teng teng ngim ju ïohi ïa lade ba U Blei u la buh ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu. Bad bun sien ha jaka ba ngin pynleit jingmut ba ngin long ka jingkyrkhu ïa ki briew, hynrei ngi pyrkhat beit ba ki briew kin long jingkyrkhu ïa ngi. Hynrei ngi dei ma ngi kein ban pyrkhat ba ngin kyrkhu. Teng teng ngi kwah palat ba ki briew kin kyrkhu ïa ngi. Hynrei dei ma ngi kein ban pyrkhat ba ngin leh kaei kaei ba ngin long ka jingkyrkhu. Khnang ba da ngi leit shano shano ruh ki briew kin kynmaw ïa ngi. Namar kata wat ju ong ba ngam long ei ei. Lada phi im ka jingim kaba bha ne em, ma phi kein phi long ka jingkyrkhu kat ha kano kano ka jaka kaba phi don. Ba u Joseph u don sha ri nongwei, hynrei u la long ka jingkyrkhu wat ïa uta u briew uba shun ïa U Blei. Namar ki nongmane blei thaw ki dei kiba U Blei u shun, hynrei na ka bynta u Joseph te la kyrkhu ïa u. Hynrei bun sien ki khun Khristan ki long ka jingtim ïano re ïano. Te kam dei kein ïa ngi ba ngin long kumta. Hynrei ngi dei ban long kumba long u Joseph, ba haba ngi im ka jingim kaba bha, ka jingkyrkhu ka wan. Nga ngan ïathuh ïa phi naduh ki por kiba la leit noh tang ba ka pisa kam ju lang hynrei kat kaba nga trei ka manbha ngam pat ju puroi biang na pla shisien ba nga la seng kano kano ka kam ka long beit ka manbha beit. Lada phi khuid ha ka pisa phi khuid ha ki jingmut ki jingpyrkhat lada phi khuid ki kam ki kti ki jong phi kano kano ka kam kaba phi trei U Blei u pynmanbha u kyrkhu namar u Joseph u long u briew uba hok namar kata la pynmanbha ïa kiei kiei kiba u trei. Namar kata wat haba u leit long tang kum u mraw ruh hynrei la kyntiew ïa u ha ka ïing jong une u ei u Potiphar. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh. Bad u Joseph u la shem ka jingsngewbha ha khmat jong u bad u la nang shakri ïa u bad u la buh ïa u halor ka ïing jong u bad u la aiti kiei kiei kiba don hapoh ka ïing ka jong u. La ïathuh ba une u Potiphar haba u la ïohi ba U Blei u don ryngkat bad u, u la shaniah, u la shaniah ïa u Joseph, u la shaniah ïa u Joseph bad u la buh noh ha ki kti ki jong u ba ka Baibl ka ïathuh ba um tip shuh kaei kaei ruh, u tip tang ka ja hi kaba un bam. La ïathuh ka ktien ka jong U Blei la ong ba um shym la tip shaphang kaei kaei ruh ba u la don hynrei tang ka jingbam ïa kaba u la ju bam. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh kumta, ka ong ba um tip shuh, u la tip lut u Joseph baroh khoit. Ka mut u Joseph hangne la u long makna uta u briew u kumno, u briew uba dei tang kum u mraw uba la shah die mraw hynrei u la suk la saiñ ha ïing jong une u briew. Hynrei namar ba ngi dang im ha ka pyrthei ka jingtynjuh ka wan shi wan, balei ban kyntiew shi kyntiew hynrei haba wan ka jingtynjuh ngan ïathuh ïa phi ki khynnah kiba stad kim ju thait, katba wan kim ju sheptieng. Bad hangne la ïathuh kane ka dkhot kaba 7 la ïathuh ba u Joseph u long uta u briew uba bhabriew haduh katta katta bad namar ba u long uba bhabriew ka tnga jong u Potiphar ka la ibha ïa u. Bad haba la ibha ka la kyrpad bad man la ka sngi ban ïathiah bad u. Teng teng nga pyrkhat ka long kaba shyrkhei namar ba nga ju bna ba dei ki shynrang kiba ju khot ïa ki kynthei lane dei ki shynrang kiba thombor ïa ki kynthei. Hynrei nga ïohi hangne ba ka kynthei ka thombor ïa u shynrang bad mynta kine ki kam ki la jyllei, ki la jyllei wat ha ka ri Khasi ka jong ngi ruh ki la don ki kynthei kiba thombor ïa ki shynrang. Te hynrei u Joseph u dei u briew uba kiar na ka pop baroh, namar kata u don ruh ïa kane ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ba u la ong ïa kane ba kumno te un leh kat ïa kata ka pap. Haba u la shah lut ban leh kiei kiei baroh khoit u la long u trai kum u trai hangne ha ïing jong u Potiphar hynrei tang ïa ka lok jong u hi u khlem shah ban ktah namar ba dei ka tnga ka jong u. U Joseph u sngewthuh hynrei ki don ki nongtrei kiba trei ha ka ïing jongno re jongno kim don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Dang mynta ha kine ki sngi don ba ïathuh ïa nga ba kitei ki nongtrei khlem ïathuh khlem ei ei ki la ïashukor ki la ïatoh ki la ïathem ïa ki jaiñ ki na bad ki la ïaphet bak arngut. Dang mynta dang shi taïew ki la ïaphet noh ki shukor noh. Don bun ki briew lada ki leh bha sa katno katno ruh ki leh sniew beit hynrei lada ki leh bha ne leh sniew ka kamram jong ngi ban leh bha. Ngim ju dei ba ngin don kum kata ka jaitdohnud ba ngi ïohi u Joseph u long uba hok. Bad namar kata U Blei ruh u khlem ïehnoh ïa u Joseph. Bad u la ong kumno bad la ïathuh ba bad ka la jia ruh katba ka la dem ban kren. Ka mut kane ka briew ka la ïai kren ïai kren ïai kren bad haba ka la ïai kren u Joseph um sngap. Kata ka dei ka jingshisha ba ka pop ne em ka ju pynshoi beit ïa ngi man la ka sngi kano kano ka jait pop. Don lei ha ka jaka kaba ngi tlot hangta hi kata ka pop ka ju wan ban pynshoi ïa ngi man la ka sngi. Te namar kata u Joseph pat nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la ai ïa u ka bor namar ba u la pynrit ïa lade ha U Blei bad u khlem lah u Soitan ïa u Joseph hynrei u Joseph u la lah bad kane ka briew namar ba ka la sngewdom bad ka la pynsakhi sabut pyrshah ïa ka da kaba sakhi lamler. Ba u la mut ban leh jubor ïa ka ba ka la ïathuh kumta ba ka la ïathuh kumta hano la ïathuh kumta ha u tnga jong ka ruh bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba bad ka la jia ruh kane ka dkhot kaba 9 bad ka la jia ruh haba u kynrad jong u la ïohsngew ïa kine ki ktien ka tnga jong u ïa kiba ka la kren ha u ka da ong kum ha une kum ha kane ka rukom u shakri jong me u la leh ïa nga. Bad ka jingbitar jong u ka la meh. Bad u kynrad u Joseph u la shim ïa u, bad u la buh ïa u ha ka ïing byndi, ka jaka kaba la khum ïa ki nongsah byndi jong u syiem, kumta u la don ha kata ka byndi. Namar ka hok la shah pynshitom ïa u Joseph. Namar kata, lehse don na pdeng jong phi mano re mano phi leh hok, hynrei ki tharai sniew ïa phi, ki pynngat ïa phi ha kano kano ka bynta. Ngan ong ïa phi, phi wat ju khuslai namar U Blei un sa ïaleh na ka bynta ka jong phi. Bad ïa kane kawei ruh ka ïoh jinghikai ha ngi ba ngim dei re ba ngin ngeit bieit ïano ïano. Namar ki don ki briew kiba long kumno, ki don ki briew kiba wan pynshoi, khamtam ha ka jingïadei shi tnga. Lada phi khlem lap hi da ka khmat la jong, lada ki briew ki wan pynshoi, wat nym ngeit, namar ka la don teng kawei ka jingjia kaba kata ka briew ka ïeit bha ïa u lok, uta u lok ruh u ïeit bha ïa kata ka lok. Hynrei don kiba wan ban pynshoi ba kata ka briew ka la pyllait noh ïa u, bad ma u u khlem leit lok hi re shawei, ma ka ruh khlem leit re. Hynrei hadien 20 snem sa tip ïa ka jingshisha ba u khlem leit re. Shu dei tang ka jingtharai sniew. Lap lut ïa ka jingshisha baroh khoit. Tharai sniew ruh bad no, tharai sniew ruh bad kiba ha ïing. Ki leit ban ïakren da kawei ka kam. Hynrei ita pat i la tharai sniew. Namar kata lada u ksuid u don ha ka jabieng ka jong ngi, teng teng ngi ïohi kumto ki ïaid shipara ruh la mutdur, oh, kita te tharai ki dei shi samla, oh, kita te ki dei shi lok. Te kum kita kiei kiei ki don kine ki jingtharai sniew, ki don kine ki jingpynshoi jong no re jong ne. Te ngim dei kein ba ngin shu ngeit bieit, hynrei ngi hap ban da lap te ka jingshisha shuwa ba, bad ngi donkam ruh ban kren da kaba jai jai. Ym dei re ban kyrkieh kata ka ïaphet, ym dei ban kyrkieh kata ka ban leh kumba leh lei une u Potiphar, u la leit thep syndon ha byndi ïa u Joseph, hynrei u khlem tip ïa ka jingshisha ba ka nongshun jong u ka dei ka tnga ka jong u hi kaba na ka ïing ka jong u. Hynrei u Joseph um lei lei, wat haba la phah ïa u hangta, hynrei ka Baibl ka ong ba hynrei U Trai u la don ryngkat bad u Joseph, bad u la pyni ka jingisynei ha u bad ha uta, bad ïa u la ai ha uta ka jingmon bha ha khmat u nongap byndi. Phi i, ka jingtynjuh ka wan tang ba ka lait noh hi, kam ju neh slem te. Te namar kata nga ju ong barabor, lada kata ka jingtynjuh jong phi ka shu sah beit ka jingtynjuh, kata te kam dei ka jingtynjuh, kata te ka la dei ka jingpynshitom lane ka jingjynjar. Namar ka jingtynjuh ka wan bad phi jop noh hi, phi lait noh hi, phi suk noh hi, kata kein ka dei ka jingtynjuh. Bad la ïathuh ba, la ïathuh kumno, la ïathuh ba u Joseph u la long pynban u nongpeit hangno, u la long u nongpeit hapoh ka ïing byndi. Namar balei? Ba une u nongap byndi u la ïohi ba U Blei u don ryngkat bad u Joseph. Te namar ba la ïohi ba u don ryngkat bad u Joseph, bad u ruh u la sngew laitluid, u la long pynban u Joseph u ban peit hangta. Hangne ngi ïohi ba ka jingjynjar kam lah ban synshar ïa u briew u bahok. Namar ka byndi ka dei ka bynta jong ka jingjynjar, uei u ban kmen, uei u ban suk hapoh byndi. Hynrei la leit ban shah thep byndi, hynrei ma u la long pynban u nongsynshar ha ka byndi. Ka mut ka jingpang ruh kam dei ban synshar ïa ngi, ka jingduk ruh kam dei ban synshar ïa ngi. Kaei kaei kam dei ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingpang, ka jingshitom, em, ngi dei ma ngi ban synshar. Lada ngi long kiba hok, kiba khuid ha khmat jong U Blei, ym ju don kaei kaei ka ban synshar ïa ngi, hynrei dei ma ngi kein ban synshar ïa kita. Bad la ïathuh kane ka lynnong kaba 40 ka ong ba, bad la jia hadien kine kiei kiei ba u rangbah ki nongrah khuri u syiem ka ri Egypt bad u rangbah ki nongshet kpu ki la leh pop pyrshah ïa u kynrad jong ki u syiem ka Egypt, bad u Pharaoh u la bitar eh ïa ki nongkam sniew jong u baroh ar ngut, baroh ar ki rangbah ki nongshet khuri bad u rangbah ki nongshet kpu, bad u la set byndi ïa ki ha ka ïing u rangbah ki nongphasi, ha kata ka ïing byndi ïa kaba la sah byndi u Joseph ruh de. La ïathuh ba kine ki briew, u nongrah khuri jong u syiem bad kumjuh u nongshet kpu jong u Pharaoh, la ïathuh kumno ba ki la leh pop ïa u bad la shah set byndi ha ka jaka ba don u Joseph hi. Bad kine ki la ïa phohsniew baroh ar ngut ïa ka jingphohsniew, bad kine ki la ïa phohsniew ïa ka jingphohsniew baroh ar ngut, bad ki la ïaleh mat sngewsih ha khmat. La ong kumno, la ong ba bad u Joseph u la leit bsut sha ki mynstep, u la khmih ruh ïa ki, bad ha khmih ki la sngewsih, bad u la kylli ïa ki nonglam ktien u Pharaoh kiba don bad u ha ka ïing byndi, ka ïing u kynrad jong u, bad u la ong, balei ba ki khmat jong phi ki ïasngewsih bad ki la ïathuh ha u, ngi la ïaphohsniew ïa ki jingphohsniew, hynrei ym don ba batai. Bad u Joseph u la ong ha ki, ka jingbatai ka dei ka jong U Blei mo? Ka jingbatai kim dei ki jong U Blei mo? To ïathuh ha nga ïa ki mynta, nga kyrpad ïa phi. Te kine ki la ïaphohsniew, ki la ïasngewsih, bad u Joseph hangne ngi ïohi ba u buh ïa U Blei ha khmat. Um ong re ba nga lah ban batai ïa ki jingphohsniew, hynrei u Joseph u don ïa kane ka dohnud kaba u ong ba ki jingbatai kim dei ki jong U Blei mo. Ka mut ngi ruh ngi dei ban bud ïa kane ka nuksa ba ngin buh ïa U Blei nyngkong ha shuwa kiei kiei baroh khoit. Haba ngi leit duwai ïa ki briew ne em, to lada ki briew ki ïoh khiah, ngim dei ban ong, oh, nga la leit duwai ïa kita kita ki la ïoh khiah. Hynrei ngi dei ban ai beit ka burom sha U Blei. Namar lada U Blei um pynkhiah ne em, ka mut ma ngi ngim don bor re. Wat kine ki dawai kiba ngi shna em, nga ïohi ba ka dei ka kti ka jong U Blei. Namar ba kam dei re ka kti ka jong nga lada. Namar ba nga ïohi don kiba mih, don ruh kiba mih. Te tip dei ba ki khlem tah bha ne kumno ne, tang ba kiba mih te ki la bun, kiba mih te ki dei khyndiat. Te nga shu pyrkhat, nga ong ka dei ka kti ka jong U Blei, ka dei ka bor ka jong U Blei, ka dei ka mon ka jong U Blei te. Te namar kata ngim lah te ba ngin shim ka burom sha lade, namar lada U Blei hi um pynman bha, lada ngi trei shitom, ngi duh ka thiah ka dem ruh, nga tip ba ngim lah. Namar kata ngim dei ba ngin kam ba ngi lah, hynrei dei U Blei uba lah. Ma u Joseph u long uta u briew uba U Blei u la ai kane ka sap ka talent ba un batai ka jingphohsniew, ba nga ainguh ruh ïa U Blei ba kane kajuh ka jingai kaba u la ai ha u Joseph, u la ai ha nga ruh ba bunsien. Haba nga ju phohsniew, nga ju phohsniew da ki pharshi, hynrei nga ju sngewthuh ba la don arngut ki briew ki jong U Blei kiba ju ïathuh lypa, te hynrei kita ki ïohi lypa, tang ba kim lah pat ban batai ka jingmut, namar U Blei u khlem pynkup bor ha ki, u pynkup bor tang ban ïohi. Bad U Blei pat u ju batai ïa ki lyngba jong nga, ba nga ju ïoh ban batai ïa ki jingmut jong kita ki jingpynpaw kiba pher bapher. Ba mynta ngi ïa don ruh ba ïa duwai lang, ba ïa trei lang bad nga hapoh jong kane ka ministry, te tang ba im pat wan re ban ïa trei lang. Te na ïing jong i, i ju duwai bad nga ruh, nga ju duwai nangne, ba nga ju phah duwai kawei ar tylli ki mat jingduwai. Bad haba U Blei pynpaw, u pynpaw da kiei kiei kiba phylla, kiba ma i im lah re ban shemphang, ka mut kumno. Hynrei i tang shu ong, Mommy, nga duwai ïa ine, nga la ïohi kumta kumta, bad kumta hi ka la wan ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga, ka mut kumta kumta, bad da nga ong ïa kita ki briew ki ong, oh, hooid, ka dei kaba shisha. Te nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la sei ïa kito ki briew ruh kiba ïohi ki jingithuhpaw, ba nga ainguh ïa U Blei u la sei ïa nga ruh ban batai, namar lada ïohi khlem da nang batai ruh kumno. Te namar kata donkam ka jingïatreilang hapoh ka balang, donkam ka jingïatreilang para shakri, ba ïa kaei kaba nga don ma nga ma i im don, kaei kaba don ma i nga ngam don, ka pynlong ba ngin ïasngewrit iwei iwei, ka pynlong ba ngin ïadonkam iwei iwei. Te ka dei kata hi, bad u Joseph ruh u don ïa kane ka dohnud ban ai beit ka burom. Shano? Ban ai beit ïa ka burom sha U Blei. Bad la ïathuh ba kine ki la ïathuh ïa la ki jong ki jingphohsniew. Phi sa pule bha, lada phim pat ju pule kine ki bynta, lada phi la pule, phi la kynmaw ba kine ki la ïathuh ïa la ka jong ka jingbynta. Bad u Joseph ruh u la batai. Bad u Joseph ruh u la batai, u la ong kumno, bad u rangbah ki nongrah khuri u la ïathuh ïa la ka jingphohsniew ha u Joseph, bad u la ong ha u, nga la long ha ka jingphohsniew jong nga, bad ha khmih u dieng sohwaiñ ha khmat jong nga, bad ha uta u dieng sohwaiñ la don lai ki tnat, bad u i kumba dang kan shylluit, u dang lah phuh syntiew bad ki rynjup soh jong u, te la sei da ki sohwaiñ ba la ih. Bad ka khuri jong u Pharaoh ka la don ha ka kti jong nga, bad nga la shim ïa ki sohwaiñ, bad nga la khem ïa ki ha ka khuri jong u Pharaoh, bad la ai ïa ka khuri ha ka kti u Pharaoh. Te u Joseph ruh u la batai, u ong, sa lai sngi ba u Pharaoh un sa kyntiew biang ïa ka khlieh ka jong me, bad un pynshong biang ïa me ha ka kam, bad men ïoh ai ka khuri jong u ha u Pharaoh ha ka kti ka jong u ha ka rukom kumba mynno mynno ruh, bad men long u nongrah khuri jong u. Bad une u, la ong kumno, hynrei to kynmaw ma me ïa nga Ynda ka la bha ïa me, bad to leh sbun ïa nga, nga kyrpad ïa me, bad to pynkynmaw ïa nga ha u Pharaoh, bad to ïalam noh ïa nga na ka ïing byndi, naba shisha la tuh ïa nga kum ba tuh na ka ri ki kynja Hebru, bad shane ngam shym la leh ei ei ruh em ba kin set noh ïa nga hapoh kane ka byndi. Bad une u nongshet ba rangbah u la ïohi kein ba u Joseph u la batai ka jingphohsniew kaba bha, te u ruh u la ïathuh, hynrei haba la ïathuh, ka jingbatai ka long ba yn sa phasi noh ïa une u nongshet kpu, hynrei ïa une u nongrah khuri yn sa pyndonburom biang, yn sa ai kam biang. Bad u Joseph u la ong sa kynmaw, tang ba une u khlem kynmaw, ynda la jia shisha kata ka por, une u khlem kynmaw. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba hadien lai sngi ka la jia shisha kumta. La urlong kata, la ïoh biang ka kam ban rah khuri, bad une u nongshet kpu la shah phasi. Bad ka Baibl ka ïathuh ka ong, hynrei uta u rangbah ki nongrah khuri pynban um shym la kynmaw ïa u Joseph, hynrei u la klet noh ïa u. Kane ka jingklet kam dei ka jingklet kaba u la klet hi, hynrei ka dei ka jingpynklet ka jong U Blei. Ba hato u Joseph un khñium ne em te une u briew ba u la dep ïateh kular? Namar teng teng ma ngi lada la ïa kular ne em, lada um lah, ka wan ka jingkhñium, la kular te, balei te ba leh kumne? Hynrei nga khlem ïohi u Joseph ba u khñium ïa une u nongrah khuri. Ka khlem paw hangne ba u Joseph un tim ne ïa u, un ong kumno kumno, namar shisien ba la ïateh kular, shisien ba la leh bha, ka mut ap beit te kata ka jingbha. Hynrei u Joseph u khlem ap re ïa kata, hynrei haduh ban da la dap 2 snem u sa kynmaw pat ruh, dei ba U Blei u kwah ban kyntiew pat ha ka burom ïa u Joseph, bad u la pynphohsniew khnang ïa une u syiem Pharaoh, bad ruh ban jia kita kiei kiei baroh khoit, bad ba kan long shisha ruh. Bad dei namar kata ka daw ba ngim ju dei ba ngin sngew khih khuslai te, ngim ju dei ban khih khuslai eh, ka ban wan ka jingtynjuh, lada phi sngewthuh hi ba phi hok phi khuid, kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa phi da lei lei ruh em. Namar ba lada don kiba kwah ban tim ïa phi ruh, kata ka jingtim tang ha phyllaw ïing ruh kan ym wan re. Tang ha ka syrngiew jong phi ruh kin ym lah re ban tur, lada phi khuid hi ma phi. Ka jingsniew, lada don kiba kwah leh sniew sa katno katno ruh, kata ka jingsniew kam lah ban tur sha ki. Kumba long katu ka video, phi ïohi ne em katu ka video kaba don ka um kaba khuid, ka um kaba jaboh bad ka snam U Jisu. Tang shu theh da ka snam U Jisu, katu kaba jaboh ruh ka la kylla khuid noh. Te namar kata haba don ka snam jong U Jisu, ym lah ban pynjaboh ïa ngi, ym lah ban pynsniew da lei lei ruh em. Te hynrei ka snam U Jisu kam dei ba don tang namar ba ngi ong, A Trai, tap ïa ngi da ka snam ka jong me. Hynrei hato ngi leh ne em ïa ka mon ka jong U Blei? Hato ngi im ne em kum kita ki briew ki jong U Blei? Lada phi im, ka mut ka jingkyrkhu kan long. Te ngin sa ïa bteng pat kaba sah, sa tang katto katne, sa ïa bteng pat, la shim taïew. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin leit lang ha jingduwai.